khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Synjuk ki Rangbah San Shnong Manad Area kaba kynthup ïa ki san tylli ki shnong jong ka dong ka thaiñ Mawkyrwat ka la pynpaw ka jingsngewkhia bad kyrshan pura ïa ki mat jingdawa u Bah Ardent Miller Basaiawmoit bad lada ki khlem ïoh ban leit ïakynduh markhmat bad u. Ka Synjuk ka la ïoh ruh ban pynlong ïa ka jingïalang mynta ka step ka 30 tarik u bnai Jymmang 2023 ha Pyndeng Lyngdoh ha ryngkat ka jingïadonlang ki myntri baroh bad da kawei ka sur ki la rai ban ai ka jingkyrshan kaba pura ïa ka mat jingdawa jong u Bah Ardent bad ban dawa ruh na ka sorkar ba ka dei ban sngap bad review noh ïa ka reservation policy khnang ba kan long ka jingmyntoi lang ïa baroh ki nongshong shnong ka jylla Meghalaya. Ha kane ka por na ka liang jong ngi kum ki nongïalam shnong jong ki san shnong area Manad bad kynthup ïa kine kiwei pat ki para shnong kiba marjan, ngi ïeng ha kane ka por bad ngi dap da ka jingsngewkhia kaba khraw ban pyrkhat na bynta jong ka lawei jong ki khun ki kti jong ngi ha kaba ïadei ryngkat lem bad kane ka bhah thungkam thungjam. Na ka liang jong ngi, ngi don ha kane ka por bad kumba ngi ju khmih lynti la katto katne snem ba kumno ba ka sorkar ba kan thaw ïa ki lad ki lynti ba kan pynkylla noh ïa ka reservation policy na bynta jong ka bhah thungkam ïa ki khun ki kti jong ngi. Namar kata la katto katne snem ngi la ju angnud bad ngi la ju pyrkhat, te hynrei ngi ïohi ba kam pat urlong. Namar kata kane ka por ngi ïohi na ka liang jong i Bah Ardent Miller Basaiawmoit i ba la wanrah ïa kane ka issue kaba long ka ba donkam tam eh bad ka long ruh ka ïap ka im na bynta jong ngi ki khun ki kti jong ngi jong ka dong ka thaiñ bad khamtam ruh hi ïa ka Meghalaya hi baroh kawei. Namar kata ngi don ha kane ka por, ym ma na ka liang jong ngi ngi kyrshan ïa ka party VPP. Te hynrei ngi ha kane ka por ngi kyrshan ïa kaei kaba i Bah Ardent i wanrah ïa kane ka phang na bynta ban thungkam thungjam. Namar kata na ka liang jong ngi kum ka dong ka thaiñ ngi dap da ka jingsngewkhia kaba khraw ban pyrkhat na ka bynta jong ki khun ka lawei jong ngi kaba ngi ju i ïa ki khun ki kti jong ngi kaba na ka liang jong ngi ngi long tang ki babun ki nongrep ki nongriang kaba ngi la leh shitom ban buh ïa ki khun ki kti jong ngi ha ka jingpule ka jingputhi. Bad ngi la shah ïa ka slap, ngi la shah ïa ka lyer bad kumta ter ter. Te hynrei ngi ïohi ba na ka liang jong ki khun ki kti jong ngi haba ki la dep ïa ki kyrdan kiba pher kiba pher bad haba ngi la dep ki jingpule bad ngi la pyrshang ban wad ïa ki kam ki jam, te hynrei ngi shem ba ka long kaba eh haduh katta katta. Te ngi don ka jingsngewkhia haduh katta katta ha kaba ïadei bad kane ka jingdawa na ka liang jong i Bah Ardent kiba dei president jong ka VPP. Ngi ïohi ïa ka jingshah shitom ka jong u ha kaba u hap ïa ka ban leit ïa ka ban shah jynir ruh ha secretariat na ka bynta ki jingdawa kiba shong nia kaba ïadei na ka bynta jong ngi kum ka jaitbynriew Khasi. Te ha ka jingshisha nga sngew ban ong ha kane ka por kaba mynta ba dei tang une u rangbah uba long shisha uta u rangbah uba don ka jingïohi jngai ban dawa ïa ki mat kiba ïadei ryngkat bad kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Hooid, ki para jaitbynriew kaba ngi don lang hapoh jong kane ka jylla Meghalaya ngi don na ka liang jong ki paralok Garo ruh. Te hynrei kane ka jingdawa ka jong i Bah Ardent namar ba katkum ka jingbha bad ïa kaba la bat treikam naduh mynshuwa. Mynta ka la donkam, la i donkam ba yn pynkylla noh lane ban review, lah ban ong ha kaba la kumno kumno ngi dei ban ïa ïoh ïa ka bhah ha kaba thungkam markatjuh. Ngi don ha kane ka jylla Meghalaya lai ngut lane lai tylli ki jaitbynriew, kawei ka Khasi, Pnar bad Garo. Te kine ki dei ki trai jong ka jylla Meghalaya. Lada ngi kheiñ ïa ka rukom thungkam ka bhah kaba naduh mynshuwa haduh mynta kam ïahap shuh. Namar ba 50% la ai sha u Garo bad 50% pat la ai sha ngi ki Khasi bad Jaiñtia. Lada kheiñ ïa ka population jingdon briew jong u Garo, lada tang bad u Jaiñtia ruh ki la ïakot.